kublai pi baroh kin men ki para hakeleng ki jeka ke bapidan te ngako banwan ra ek ke ba kawan haka mensim ka jonga ka kubor ke ba kenja mensim kubor ka jongo tra Jesu ka wan mene step haka ba ka ong ini ki kentin na ka gospel ka jong Loukas kalonong ka ba khatlai ka de khot ka ba ar terter ka ba u Jesu Kristu ikren bat kini ki briu hangni wong kongkom ni ngong hapi em henry Lymda pi kala ka mot pi baroh phin jotno kumjuh bat ka de khot ka ba sanruk ong ngong hapi em henry Lymda pi kala ka mot pi baroh phin jotno kumjuh ti kani ka khubor kala ban long yanur yano kani ka khubor kala ban kta ye gita ke ba don kam bat ka ngasuthu ba kalong ka ba kung san hadu ka kata na marba ka day ka ta ka ba wan haka donot ka wan haka mensim ka jonga kumbala tho haka bible kumta ka wan ro ka mensim ka jonga ban kran ye gane ka kentin namar ngis kem don manur manu na preng jong pi ke badan kam ye ka jingkala ka mot hak ba Jesu ong ba em Lymda pi kala ka mot pi baroh phin jotno kumjuh ngasngo ba kane ka ktin kawan kerki ba haka jim ka jonga bangan kren hapdeng jong pi ya gane ka khubor kenang ba man pi mangi lane mano ru kolong ba ngi don kam ban kala ka mutno kat ba ka por kadang don kat ba ka por kadang don kat ba ka por kadang biang ngin kala ka mutno namar blemar u Jesu ong ba Lymda pi kala ka mut pi baroh phin jotno kumjuh bat ka ktin ka joblai ka ong ba ublai simla mon yano ban jotno hanbe baroh kin poi shika jingkala ka mut namaga ta ublai ie jepi namaga ta kuwa ba phin kala ka mut meru airu e gane ga de khot bible ye ka bangen kren na gane ka por na ka banta jong pi ke bi osngeo ye gane ka khubor subashashkor namar blai namar ba habaka wan ka khubor haki shikri ka joblai ka theu yano hangni hari khasi jantia lane shabaru ki ba kren ha ka tin khasi ka don kam ya ka phin kala ka mot hatu phila kala mot em phila phai em shau tra Jesu namar ublai wad epi hangno pi don ko ba wadi adam bat ka em ong ko adam hangno medan namar lo buri no ld namar lo le po khmat jong blai te magata wad e phiru kumjuh wad e nor ye no ha ke ne ka por bakin kala ka bamot namagata to shashkor ne ka por kawan ro ne ka tin ka joblai nang ne ka kitab Proverb lenong ba arfo khandai barkane ke de khot ka baning kong ne uta ubahabalas neng yu bunsin henry upen ialah kerendang on penluat jin yu bat kata bom don jingsna shu pikaniru ka tin joblai ka ba khor bha ka ba bha Proverb arfo khandai ke de khot ka ban ningkong sapule wong yauta yau balas neng bunsin kemulas neng bunsin henry upen ialah kerendang tre ban kela kemut tre ban paino naga tagalan ti baman jong u long hang ni on sneng kendit yo on sneng kendit yo haga tagal rukomba don jingsna shu lap shu ban kela kemut lap shu ban penbet yala jing em lap shu ban lay habala sneng kendit yo shu jaran khatno kachu jano ke ba don porshu ya ka ban pai shu tra Jesu dia ka ban kela ka mod na ta daw ka tin jole ka ong wat buteng kong bahaga ta sngi ka ba sim ukta klong pin kela ka mod na wat pen ela ka jong ka donot te nama ka talo ba tongin pai shu trai tongin kela ka mod pai shu blai pan map igi pop jong pi doi ba ka snam jong Jesu kan saj ye ki pop jong pi namar don setia ka no ka bor ka bala ban saj igi pop jong pi rei tang daga snam ka jong Jesu Christ ka Bible ko ka snam jong gi masikir tong ka snam jong gilang soma
kasnam jong kileng dukur ngalaru banang kasnam jo kasiar kasnam jo kanu kanam la shu ban sai gi pop jong kun ben riu litang de kasnam jong Jesus Christ balwan khnang shikane perthai kabala ban pen kabala man sai khoj yigi pop ki bar ben jong ubreu tang de kasnam jong Jesus kabala pen jauno halor geding phna lum Calvary ti nama kata hagade ke por nga kentu biang saja sen pai shautrai menta mdeben buteng nga duai kerpang nam ta jong pi manur badan kam en ka jing kala ke mot nga duai poblei ni isnei ye ka jem ka jong pi ko pa junga ba beneng hagar teng jong Jesus Christ nga duai na ka banta kine ki hen men ki para ki lok ki ba yi ba kidan kam mi ka jing kala ke mot kidan hang nur try Jesus hari kidan kam ka jing kala ke mot try rabe ki try begen paino nakilan ti baman jongki bakin paino sheme ko try Jesus be yak bakin laban aitino sheme la ka jong ka jing em kin priang no ime ka donut jongki mat mami men map no ki pop jongki men sai ki degas nam ka jeme miong a try Jesus miong to aling ne sait ne lem bat nga ong try lagi pop jong pi kala sau han kin li kat ka yor lagi la sau to kin li kat snyu lang brot try Jesus be nama kata ngila ban ong ba don sibun ki briu ki badan kam ye ka ne ka jing sait ka snam ka jeme hoi ki pop ki bala reven ki pop ki bala rim nrei try sait ka snam ka jeme ki briu jeme kin sa li kat ka yor kin sa long ab lai try kita ki ba khoj ki khamat jeme daga snam ka jeme ka intra pen khoj ka donot pen khoj ka men sim pen khoj ye ka jing mo je khat ai kirin in kin la ben ino no ye kita ki jing long barim ki jing mlin bas new mat sibun ke bagin paino sheme ko try mame try ba map kat ba ki le ro try jesun re le ki pai sheme mi kloy ben map ko try jesu nama kata isne gini ka por nga duai nam ta ki ta ki badan kam ka jing kala ka mot kin yo ye kane ka jing kala mot ablai haga kerteng ga jongo Jesus Christ nang penem nga duai amen amen ito ulan ker kuya pi lada pi empat yo subscribe ya kena channel suba subscribe atat ba pinyo shushu ya ki khobor ki ba halin habut ka ba ngin supply lang ba kena channel ulan ker khu nam da brom jo blai amen